Shubor nakaslem jong unongsan hima. Nagajing shakta bat sha penjulor ki marab bat ki yeng ki sam nakabor maryang hakini kita yo balalaj kinong shong shnong ki bahap hapo ka umling se ana di block kilalaj ban pha jing tho she uminti badai pet yakatna disaster uba lakmen rumbui ban kerpat ban penkloi kila jingarap jong ka sarkar kishnong ki bashakta ki kinthop ya kishnong pamrio umskun shang bangla arphomer pahamaulen so khwai bat kiwi de kishnong ki bahap hapo ka umling se ana di block yagan ki kinhun jong ki rangba shnong le lam do emily ka than uba meral bonds e kumban shukdo ha ka khatnyo tarik uleber a hajar arpun rio ki babon ki shnong haribhoi district ki lama de jing sha penjulor ha ka bor maryang ka bal penjulor ki dieng kwai dieng so dieng kat kumju ka jing sha lit ki babon ki tunom yeng kumta na kalyang kani ka kinhun ka bu ka jing kerpat yu mentri ban bin kloi ki la jingarap jong ka sarkar shakilong yeng ki mamat ya kani ka apat ila yo alat pan ia kendu ya i bala kemen rembui bade menteri bade ipek ya ka revenue and disaster management jonga sokar nagalia nagaliang jonga UMLA bat ki rang ba snong ki be don lang hani ki bekentuk ki snong nadu na po pamri o area skun sang bangla cha arkomer pamuling yang kaisa sokwai ter sa adu sa ladok soma lailat site kilai don lang hang ni ban ya kendu na gamenta gejing jong ki nongrep ki ba sya kta ki jing kta jong maryang la bende lung ba ban air pria dan ki jingja ki baja lung ba jong maryang bat kumju ru naro gejing jong nongrep ila yo arban kren ha ga bede bat ki relief ke jing ram na gamenta jong ki longjing ki besar kata keneka leer hamtam keneka artiyo di beladep tu penawan leer bat ba kalong sisa kajing du bakrau jing song snong pi ni penpau jing sungu na gamta jong kini garang ba snong gorok lai don don kat lai sendran po jing lam jong ba bai sroi jong ba snong jong ka changwa bat kiwi jong ba snong don burom don ni bat ni na pensungu hai menteri ya ki arti dimat ki ba kongsan kaban kong kalau ba ke sarkar jela lembaga revenue and disaster management apo ke state disaster management authority SDMA bakin pen state ban penlai ya ke fund sha ke DDMA ke district disaster management authority kenang ba na ke district administration ki yo ban pelak kloi sha ki tu ki nongrep ki pelak sha kata yang jeng thung jeng tem kumju ru ya gilong ying gilong sem ki basa kata agal air upria la ne kiwi ki jingja lumba ka maryang bat ka benta ka baar kalong lei kren kerpang ni marba kini ki jingja ha ki wan khamtam adu penai March April Mei kini di por ki paman ka sedang ki sejava khamtam ha ribhoi chung bat kini ki jingja ha ki wan chupo ga jam ta ka sangi idon ki jingthung ki ladu no bat khamtam ki long ying ki basha khliet ka tunum bat ta ter siteng met ki hapen lik pedri saki jaka ki bahiyeng ki bahasem ti kum gitu kumot pa mar de ban penpoi yaki jingera bro chika tangam ong bekim yo jingrap ki yo hi idon ba penpoi di marbam da ki we ki tiar ki tar ta der dinglei kren ru badi ban pentikena badi ban la ban ai de ki kenjatin ki CGI sheet ani terpal banyarap immediate relief kene di kongsan bahaba ya kene dedicated fund kepada ban park hapo ka DDMA hapo ke district kadi bandon khambun khnang ba ki deputy commissioner ke badan hakleng ke district hapo ke jela kini yo ban penlaj ya ke pisah sha kitu ki longjing ki longsam dan ki nongrep ki pemat ya kitu ki jing sha kata aga maryang kita ki artli ki mat ki bangila pensngo sha menteri bat ki officer bat ha keju kopor ni kenturu na kopor se kopor bolong ba sarkar kan simkhia bat komju ki district administration kin simkhia na kamta bat pen state ya ka kam barang sungthu kinong trei ki badon haki CNR di block lane ha district administration ki persang ka bala kabut kobor ban pen state bateng teng ki ni ki jing herap ki bedi ban poi se ki
kilong ying la ni kinong rep teng la sisnem teng la arsnem ro teng kimpat yo kan ni kala jah ki por la dep te ga jing tumu ngi so khya kan ni sa wan ban ye kendu dak si lang ba jo kan dedication kan ni kam dei tang nam ta them ru hoi ki nam ta ka jelai bro oi kenang ba in pen state ye ka kam ki por ka ban wan nam ta ki jing ai jing rap ya ki besar kata lang ba jo ka marian ta ki ma Irang Pak Snong nadu ka sokwai umdo melado ananta arpumer pamauleng ananta syang bangla pamrio tem pamrio lum skon bat kunjuru lum berhing tengi nakalian girang Pak Snong ni wan hang ni hapo sekretariat nakal benta dan tempau ya ka GA jungi di Snong te hakane kopor hang ni wan kendu ya isar ba miral bon sim iba masim khia igana ka kam ban yarap na menta kini kisnong jungi ki bala syak ta ki bala jia aga khanyo tarik mo ki bala syak penjulor aga mariang te na du ying kisem ga du jing thong jing tep te hadin banglai kendu le pun isar ba meral hadin bangla khot yang ba inle ya kren apo sekretariat habide ba di minister mo ibede pek ya kan ne ke hoi na kalian jungi ha jing yalam ga jungi ila yalam yang i ki rang Pak Snong ki ba nyelewan lah kena kapur baro na ka penta ban peni ga jing jong kinong snong jungi ki bala syak ta abi de khantam ni ki gi sem mo ki la syak liet ka na er menagane ke kanyo tarik bat kumju mde nang kata wadi ki jing thong jing tep no ki kwai ki kat ki ji ki ding so mo ki la abun kisya penjulor teka ke banga kwa aban request ane por hoit nilayo ban yakren ba di sar rembui badai pek yang ne ka benta te iro ila ai ka usran ne ka kular mo ba idon ka menstim ban yarap na ka benta jungi kinong rap tingisno komen lengba ka jingon kendu jungi ki rang Pak Snong mo na kalian jungi lasim khia ba ila kular ba in yakren khanang ban penstet yakini ki jing yarap habiade banyo kini kinong rep jungi bat khamtam itu gilong ying mo di bala syakta menhagane ka por bla te nakaliang jungi kirang Pak Snong ngi ai ko blai kerpang khamtam isar ba mirarbon di bala sim khia ina kam bat lengba ka jingi alam jungi bat lengba ka jingi alam ti jungi ban yakran hamne kam kalong ka peseso bat kumjuro ngai ai nakaliang jungi kirang Pak Snong ai ko blai ro isar rumbo ba ibala sim khia ina kam ban yarap mo na benta jungi ro bania keren ro syaki department di badai pek mo khamtam DC video ban prestet habiade kini ki kam mo namar ba lada kum kini ki jingjia mo khamtam ki ying system bisa lihat akan te bakin long ka jing yarap jugi kan long emergency mo ndrei lada ngin ang kan selam ka jing yarap kamu itu kinong sing jungi de kinta mo jaga ying jugi te kerpat nang nesa kamat ba nakaliang jungi girang Pak Snong bat ni kerpat nakaliang government ro sorkar ro bahkan simkhia habide kana benta khanang ba kanong ro kajing bentoy na benta ki nong sing jungi bat kinong jungi tetang kita ikentin koblesi